kublai shibun ya ki parlok para jor bagi para bangai ki ban jaka wa fer ki ba ya page ya kene ka video na ka wai kita yau shaka wai pal bar kene ka sngi ka topik ka bangin ya kran ka dai ka jing tunju ya ka jing long sendrang bar shwab ngin jam shakman dong ni pandem ya klik ka jing duai waj ba hab nang kublai shibun ta ki jing lam ku jong me ni wai ki wai ding ba ki sngi ku la le do shi jongi bar kene klim mat shwab ngin jam shakman shwab ngin wat ki jing jubab ya ki jing kli ki ba wan ha jing mu ba kha jing ka bang pe ke bang dang im ga jing im ha ba da ki jing ya le ni duai o mem ai ki jing start jing phang lei ki jong me hangi wei wei ka la ban pen scam ya ka jing ki jong ha me ta ka bang ni ngin wat shai ta ki jing jubab kat kum ka jing start ko jong me ban ding ba ka jing ya lam ko jong me to kran to pasio me hangi wei bin lai long ki pas ngaurit bat ki ba dap de jing e ki ba kloi ban trei ya ka mon ko jong me ba kham ta mi wan pan de kam ram ko ba me la pha hangi wei ploi ba de sim ti ma me ngi wei ploi bat pan kam ma me ngi ba kham ta mi ki nong sim ta ta sngau ko ju pan chung pa ma bi fo ko jong ni na dum ta shi pam chu ko la ka ta amen te ki nong sim ta ki jong ni ha ya ka ne ko topic ki dei i pastor Amri Lingdo, i pastor Ellen Lingdo, mari pastor Albert Scamlan, mari ba Jonison Mukim. Dengan ai kublei ya ka jing long balakloi ki jongki ya ka bani simbenta bat ngduai ba ublen kurku yaki bat yengi kumju kinong snam. Te ngadon ki jing kli kumba arpoi teli. Bar ka jing kli ka banengkong nakwa bat kli ya pastor Amri Lingdo bar ka jingkali ka long kumne ki ede ki balong thmai habangi long ki batmai hau Chris aku besibon ya ka jingkali ki ede ki balong thmai haba nidan hau jisu lagi pai sha bible sha ka sithi jong opor ka sithi ba ar jong usha kinong ka ren kala nang ba san ka khat ka ba khat phra khat nyeu ko ang kumne kumta lada uai ro udon ha ukres ulang ucing thau ba thmai ki ro ki ba rem ki la duna hakmi ki baro ki la jalong ki ba thmai ki ba rem ki la duna habang don bat ujisu ka jinglong kan long ka thmai ka jimuj berkat kan long ka thmai ka jingem kan long ka thmai ka kwa benda lam phi shau galatia ka long ka san ka khat ka khan reu ka bang kumne Henry nga ong to yai da mun sim te kumta pin pendep ya ka jingkwa jeng ka do na mar ka do ka kwa mar persya ya sim bar sim mar persya ya ka do na mar kine ki ya mar persya kat ba pim yo le ya kata ki ai ya kita ki ba pidaman Henry lada layalam ya pi da sim pim long hapo ke hukum ken ma menta ka jingle jong ka do ki long ki ba pau ki ba long ka ba klim bat ka jing mam khoi bat ka ba le nuti ka jing mane blai thau bat ka jing ai ksoi ka jing ya shon ka jing ya nia ki jing pi hun ki jing bitar bat ka jing ya pai ki jing ya khlat ki jing ya pai niam ki jing bishni ka jing buai ki jing dikiat hau bat kita akiba kum kita syapang kiba ngamaham lapaya pi kumba lamaham menshwa pi hang ne ngisem bakine kide ki jinglong rem handrel ring ya da mensim nginlong mar persya yakine ki jinglong kabamut nginlong kiba thmai kum kine ki jinglong balapan pau hang ne kublai ya pastor Amri nam tak to jing jubab ka basai bar bus ngotna de to jing kli at kumba phi la na kado na ka sithi ka ba jong Paul chikino Korin bat Galatia ba ka jing im jong bar steli kan long bat thmai bar ki barim ken ja no kum ka jing pi hun ka jing bishni bar ka jing sia sngotu bakla bar kini ki bar ken ja no kublai si bonam tak to jing jubab bar blain kur khui pi bar ka jing kli ka ba ar
kwa ban kli ya pastor Ellen Lingdo Maunai kumno ngila ban tip ba umen sim jong ublei utrei haka jing im jong ubriu Ningkong ngako ban aingu yo blei na kapanta kan galat bagan long uwe na penigano shimbenta ha kan karansan ban yakran sapang kajing tenju bar kajing tenju kajing long senran bat nga ai kublei ru i pastor na kapanta kan kajing keli kumno bangi la ban tip ba men sim jong blei utrei kajing im jong kibrio hoi kajing trei jong men sim jong blei kajing im jong kibrio ka long ha karukom ka ba phla karukom ka ba ngimla abani i dik khmat kijongi Henry ngila apat bantip bau mensim jong blai utrei ha ka jing im ko jongi kumangi i ha gospel Yohanes kalong ka balai kat khat ka pra kal ka be kat sha ka bakamon bat mi usngau ya ka jing sawa jongka Henry mem tip nang no kawan lemne shano kanleng kumta long ubriu baro ubalakha na umensim kumba kalong ka jing sha bangimla abanyo i ya kal nang no kawan sha ai kaleng Henry on la baka ya lang ba nangi ngi smotu ban ngi sngo ya jing don jongkal te kumta kalong ni ubri baro uba umensim jong bleu tre ngimlam ni i ya kum tre jong mensim jong blei Henry on habangi i ya jing kala ka jing long jong tu brio na ka jing sniu sha ka jing pha hangta ka ngi smotu ban ngi tip ya jing tre jong mensim jong blei ha ka jing im ka jong brio kini ka jing kala ki long ha ka jing im aga jing long ka jing man ki tien ki thle ki baukren karkom melian karkom im ka man kasngi nangta ka jing mo perkhat kini ki jing kala kimne ki jing kala ki ba sujiar khat tang si sin lano lan ki jing kala ki ba tang si sin sinem rigin yu iman la kasngi ka jing long ka jing melian jong ki breu te kumtar ungila aban sung thu ba mun sim jong blai utrei ka jing im jong i an habangi i ba nandu ki tien ki thle ki bangi kren ki lapan kala nang tangi i ke jing kala ha karukum perkhat nang ta ka donut ka bangi pusan ki jing bha ki pakersoi ka jing im jongi lala nging yo i kine ka jing im jongi man la kasri ni sungo tho ni tip bakat ka jing tre jong mensim jong play kublei shibun pasor ta ka jing juba ku jong phi ka to ka jing kli par kumba phila ong ba ka jing tre jong mensim mo khoi ka jing tre jong mensim jong blei ka long ka ba phla ba ka ba pher par ka ta ka de ka jing chisha bangi ba ka jing tre jong mensim kam dei ka ba sisin sitayo ni sisin sisnam re ka ba silen ta ka jing im kublei sisin biang nam ta ka jing juba ba nga ka pat ya pastor Albert Skamlan ba juba pe jingkli ka balai par ka jingkli ka long kumne ki e kita ki jingkla ki bangila ban yo i hak dunut ubalakla ka ba mod Kulisbo na kamta tu jikli ya kabala lakli ya nga kabaong ki e ki jingkala ki basisha hakdo nur jong ubal akla kabamut kejubab kabang kwa bani thu ipi bakidon ki so ki jingtrai jong musim khu jong blai ha uta ubal akla bamut shisha udon ye ki jonglong ki babaha ki e ki barem ki ba ka jinglong ka jong u ka ba mede kat kum kamon jong blai ka parkhat ka padai ki jingle kakran ka khana pat kumtar ter ki kelabak labak bat usdang man peteng ta kalenti ka bathmai karkom im ka baide karkom kamon ka jong blai ka jihi kai karkom ka ting jong blai kata ka de ka jinglong ka pasha ka ba penpa hak donut jong obalakla ka bomot kulisibon pasor ta ka jing juba ka jong phi par ka jing pasno thu ka jong phi yangi yakane ka jing kli but ublen kur khui pi par ka jing kli ka bobut nakar pat i ba Jonison Mukim ban juba bi ka jing kli but kalong kumne ki e ki da kishin ki ba pen i bangi long ki jong Jesus Christ neng con nong shop qua ban ai ngồi ở play bỏ là ai biang yang asen kalat ban ya don ban talam ni ka chinya slong ko play shibo ni ni ka ching kli ka ba pi kli ka bang ki ki da kishin ki ba pen i bangi long jong Chris oi lada ngi long jong Chris ngi long ki ba pair bat ki breu ki em hane pathe ngin yai ha ka jing shai ha ka jing dum bat ngin snotana ru
ban penbut lani pertu ya ka jing im ya ka jing le ka jong which is Chris ngin don gru kata ka jing e ya iwe ka jing snolem ya iwe but in skon naru ban kren shapang ka jong blai la dangi kren but iwe pat ki breru but kimuch perkhat ki jong iru ngin perkhat shapang ka jong ublai but ngin trang ru bagin ba lane ban kit ye ka dur ka jong ublai ne sakawai ru along ba ngin le he ka mon ka jong ublai lane ngin le ke ba pen sngop ha ya ublai jai kine ki de ki dakishin ki pan I ba ni long jong Jesus Christ kublai shibun na ba junison nam tak ka jing jubab jong hi ka ba shai ba ka jing e ka jong I ba ka jing shifting burom ka jong I yaw blai ha ka kren ka khana ha ka yat ka yang ha ka kam ki jam ka jong I ba ka jing much perkhar ka jong I kalong ka wei na ki dak ka ba pan I bangi de ki jong blai kublai shibun se sin biang nam tak ka jing jubab par yakane ka jing kelingan keli ya I Pastor Amri Lingdo perkejing kali kalong kumne habangi long kijing thau bathmai hau Chris ka ka bajia ya ki kam bangi jubu hakmat ya ka jing sngo jongi ba ka jing long jongi Lesbon ya ka jingkali habangi long ke bathmai ki ke bajia ya ka jing long rim jongi habangi long ke bathmai kan wan ka jingkala ka ba pher ha ka jing imjongi ka jingkala ka ba ngila ban syam na u galatia kala nang ka ba na ka sithi upol chegi galatia kala nang ka ba san ka khat ka ba ar ka ba ongkom ne handrai uso jong umen sem ulong ka jing ka jing kemen ka jing suk ka jing shaslam ka jing lesbon ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnot ha ka bor lade kini kidai ki jinglong ki bathmai but kane kanjia ha ka jing imjongi baro ki ba long persya yakine kindu no kumbala ong hau ha ka sithi upol ka ba ar chikinong karen kalong ka ba san but ka ba khat niaw ong kita ki ba rem kindu no kita ki ba mensyua kinja no but baro kinlong ki ba thmai ba ngin kup ya ka jinglong jong umen sem ya ki so jong umen sem but ya ka jinglong jong u Jisu kumbai pastor la kro na ka sithi jong Paul shakinong galatia ko nong ka ba san gr khat ka ba ar ya ki to ki so jong sim ba khoi long ba si sin bangi la long ki pathmai hau Chris ki jinglong ki jongi ba ki jingim ki jongi ba man na ka singi din don ya ki so jong mun sim ba khoi bat kum bala ong meneru ba habangi long ki pathmai hau Chris ki ba rim bat ki bom ya de bat ko mon ki jong blai kin late no bat kin du no bat bangin kup ya ka jinglong jong Jisu bat ngin kup ya ki so jong mun sim ba khoi kublai shibun pasar nam ta ka jing jubab ko ba shai ban was not na bat ka jingli ka bubut ngan kerpat ya I Pastor Ellen Lingdo maunai ben jubab ina ka jingli bar ka jingli ka long kumno ka jingi ublai ka rung hakata ka jingyo mat ka jingkla ka bamut kublai shibun na ka banta ka jingkali kumno ka jingi ki jong blai ka yo rong hakata ka jingyo mat jong ka jingkala ka bamut ka jingi ki jong blai ka yo rong ha kita ki pri ki badon ka jingkala ka bamut ka basisha ubriu unongpo ubalajat ubalarem ubri ubadap tang ke jingduna ke jingbakla sudah baro ndai on bo pai show play da ka donut baro da ka jingkla ka mod ka basisha ula IT met bat men si melody da yang ta kan baka jingi ke jong play ka yo rong ha u bat an baka jingi jong play ka yo rong ha uta ubakla ka mod bodan ka jingkla ka mod basisha ngin sayo I bagi kamram Kristan ki ba mensyua ki long ka lengkor ka jingkit ki bakhya u ndai kala long ban ka jing sting ha u sedang ban it ban le ki kam ki ba usdang ban i ban le ya ka man ka jong blai
Kajing e kejong uyo blay kal stang ban phalang hang ta ki linti ki badum kala kala shka linti jong kajing shai kajing em ka ba snosi kala kala shka jing em ka ba kemen kajing e kejong uyo blay ka stang ban kersoi na ka wei ka posh ka wei pat nginam la abanyu i ka ne kajing long ha ki donot ki bam pat semla kala ka ba mut de tang ha ki ta ken ki badon kajing kala ka ba mut ka ba sha kajing e kejong blay kan yo rong ha kita kumbai pastor la kro na ka city jong Paul shakinong Galatia ko nong ka ba san gar khat ka ba ar ya ki to ki so jong sim bo khoi long ba si sin bangi la long ki pat mai ho Chris ki jing long ki jongi ba ki jing im ki jongi ba man la ka singi dim don ya ki ne ki so jong mun sim bo khoi bat kum bala ong meneru ba habangi long ki pat mai ho Chris ki ki ba rim bat ki bom ya debat ko mon ko jong play kin late no bat kin du no bat bangin kup ya ka jinglong jong jisu bat bangin kup ya ki so jong sim mo khoi kublei shi bun pasar nam ta ka jing jubab ko basai ban was not na bat ka jingli ka bubut ngan kerpat ya i pasar Ellen Lingdo maunai ban jubab ina ka jingli bat ka jingli ka nong kumne kumno ka jingi ublei ka rung hakata ka jingyo mat ka jingkla ka bamut Shibun nagam tak tu jingkli ya kabal ala kli nga ka ba ong kumni ke e ke perkhan jong kristan ba shisha sha ka jingkhot ka kam bat ka jing IT ka jubab ka long kumni ba karkom perkhat ka bangi ong ka attitude jong kristan ba shisha ka long ba unlong ubalak loy ha kano ka banta ban pensubha ya oblay la ka long ha ka kam ka jong u oi rukum ju ban pensubha ya paramajan ban bu shwa ya paramajan khambha ban yaldi hakmat oblay kata gade ka perkhat ka padang ka attitude ka jong u ba ngakwar ban itu ruba ka perkhat ka padang ka jong u ka attitude ka jong u unlong ubadap daga jing e ha ki eke baro kulishibon ka jing jubab ko long ko basai ublei lo ka jingi bar ke ki baule ublei da ka jingi bar unono kristian ba ishi sha yo ublei unle ka mon ka jong u bar pun kemen yo ublei bar om ya ka ban yele pasha ya ka mon ka jong ublei bar ka jingi kai ngi wei ka ki kristian mangi de ban long ki basngur bar war preng ki jing bar ka jing ele bar ka jing jenjar ni bar ka jing mu super khat jongi ka de ban long ki basngur bar ki kam ki jam ko jongi bar da ka bangi le kumne kan yarap yangi bangin tung shain ya ka dur ine ka jinglong ka jong ublei shaki wei pan kublei shibon sa sin biang par ka jing ya kana ka wei ka jing kli pat na kwa ban kli ya i ba jonison mukim bar ka jing kli ka long kumne shephang ki ki atli ki jing bakla ki baki kristan badang thmai ki dei ban yada kerpang yala de kublai shibon ya kan ki jingkli hot ki atli ki jing bakla ba ki kristan ki batmai ki de ban yada kerpang ila de na kane ka ban kong ka de ba kim de ban shanya ba ka jing stray bha ka jongki kan pan skobha ya oblay lane ka jing sumar ya ka hukum kan pan hok ya ki em kom de kom em om de kom cha la dai ngi pa ju ai zia u ong ngi ba ka jing hok ka jongi ka long ka kum ka chan ba bet ngit hakmat ka jong blay la dai pa ai zia ka long ba riu south khot ka ban riu but sakawai ru nim dei ban ong ba ngim dan kam shu ban sumar ya hukum lada ni nget hau blay ni dei ban sumar ya hukum nama uji su ong hau yo nes long ba khat sao dikhat ka ba khat san ka lada pi yanga to sumar ya hukum ke jonga tekine ki artli ki jing bakla ba ki kristan ba thamai ki de ban yada kerpang yelde kublei shibun ba Johnny nam tak tak jung jubab ka basai shipang ki atli ki jung bakla ki bun sin ni bakla ba haka jaka ban shani ba bat it yo blay ne ban nget how blay bun sin ni shani akam ki jing le bha ki jongi ba ki jing bar ki jongi ki hukum ki jong blay
to ai bagane kan ka jing kai ka bakrau yang i bangin long ki ba husiar ka jing ko man la ka sngi par ka jing kli ka babut ngakar pa di pastor amri lingdo ban jubab ya kane par ka jing kli ka long kumne ka ei ka dak ba shisha ka jing long sin ran bat kumno ka trekam ka ai ka dak kaban pensisha ya ka jing long sin ran jongi kane ka dai ka jing kli ka don kam laring pule na kane ka jing thok jong Mrs White ki mau jam shau Chris hang ne ngi syam kaong ba ka jing ngets em ha ka jing e ka jing ngets em ha ka jing e ka dai ka dak ban pensisha ya ka jing long sin ran jongi bat upol utho ha ka shithi ban kong jong u shakinong korin ban pensisha ba ka jing e kalong ka ban kam hado kata kata ubri ubadan ya ka jing e udon ya ujisu uang lara kren nong nung kong keren kalau nong khat lai khat nung kong lara kren da ke thlej breu bat ki angel haba ngam don ka jing e ngala jia long kum ubiang renong basawa ne kum ka shukriau shau shau bat hagar khat basau uang ka jing e ka yaisa slam bat ka le sbon ka jing e kamju pi hun ka jing e kamju le sarong yalade kamju penmeng kamju le klem akor kam wat tang ya ka ai ro lakajong kam shai ban ki bitar kam tharai snew kam kemen ha ka jing bom hok hanrei kaya kemen lem bat ka jing shisha ka yaisa jam ha ki ai baro ka nget kloy ya ki ai baro ka kermen ya ki ai baro ka sha ya ki ai baro ka jing e kan omdu no lano ro hani gi sham ba ka jing e kalong ka pamayan do kata ubri ubadan ya ka jing e udon ya kini ki jing long ujai ulong uba jai umdei ubri uba ki bitar kloy umdei ubri uba tharai sniu umdei ubri uba menjur lang bat kajing bakla handrei uba menjur lang bat kajing shisha kajing e jongi ya ujisu kadai kadak ban penshisha ya kajing long senran jongi kajing e ka jongi ya oblei kalong ka dak ka ba shisha ya kajing long senran ka jongi bat kane kajing e ka tablut ya baro bat ka trekam kajing im ka ba man la ka sngi bat kane kajing e kanum don shu ka e ka ban wan ra ka jing pa jing pra hapo ka balang ha ka jing dai ka jongi bat jisu na ka jing dai ka jongi bat ki breu pat lada no hang no ro kublei shibun pastor nung ta ka jing ju bab ka ba shai bat ka ba sngot na par ya ka ka we ka jing kali ka kwa ban kali pa dai ya i pastor Alan Lingdo maunai par ka jing kali ka long kumne kumno pis ngautu ya ka ka jing ong ngim shim la kamai ya ka jing pen im da ka jing ko ngu udai uso jong ka jing ngai kublai shibun na kabanta ka jing kali kamot ayu haba ngi ong bangim shim la kamai ka jing pen im da ka jing ko ngu ka dai uso jong ka jing ngai hang nei kamot banginam la aban poi sebeneng da ka jing la abre ko jongi tang ka jing la abre ko jongi bangin ko ngu namar ka bible ke tu shai ba ka jing pen im yo bre baro ka dei tang lang ba ka jing yap ba ka jing sius pa ka jong Jesus Christ teu Jesus Christ ula yap uru sius pa na ka banta jongi ba utrwa yang i ka jing ai ba utrwa ai yang i ka jing pen im ai ka jong u te wat rewat la ai yang i la rangim pediang pat ngin du ai ya ka taru tengedan kaman pediang te ka jing kelipat kalong kumno ngin pediang ngi pediang da ka jing ngai kan mi pediang ka jing ai jong Jesus Christ da ka jing ngai kumno pat mengitip bangi ngai ka bible susu ka tu ingi ba ka jing ngai klam ka jing le kalong ka bayam Jacob ar khatnyo te nama kata ngimla aban ong bangi ngai ya unong suspa jong ila rangim ko ngu ki hukum ka jong u la rangim ko ngu ya ka mon ka jong u te kumta la ai yangi ka jing pediam yangi kalong tang lang ba ka jing ai jong Jesus Christ te ngi pediang ngi ka jing ai da ka jing ngai kan te kumno ngin te bangi ngai ka jing ko ngu ka di uso kan oba kedaw yangi bangi ngai ya unong suspa jong i
nim sim lak ka mai ya ka jing pen im da ka jing ko ngu om ka jing ko ngu ka jong i ba ai ni ka jing pen im dai ka jing su spa ka jong ublai bar ka jing ya ko jong jisu halor ka ding phna ka ba ai ni ka jing pen im bar ka e ga bangi de ban le di tang man shu pediang pat ngai hau jisu pat shim ya ka jing ai e ka jong blai bar ka jing ai sngo ba ka jong u ka jing im yang i wei pe wei but ka jing ngai ka jong i pade ka dei ban nong ka ba im namar ba kumbal ong i pastor ba ka jing ngai klem ka jing le ka long ka jing ya but ka jing ko ngu ka jong i ka long uso jong ka jing ngai ba ladang ka jing ngai ka jong i ka long ka ba im da ka ba ngi le ba ka jing ba ladang ngi le ka pan i ya ka jing ko ngu ka jong i ba ka jing ko ngu ka dei sha uso jong ka jing ngai ka jong i but bar ka ne ka jing ngai ka dei ka jing pediang ka jong i ka jing su spa ka jong jisu bar ka jing yap ka jong u halor ka ding phna nam ta jong wei ku wei ble shibun pastor nam ta ka to jing jubab ka ba shai bar ba sngot na ka ba ai man sim yangi ban yai long kita ki bangai scam hau jisu te ka jing kali ka bobot ngan ka pa de pastor Albert Scamlon ban jubab ka jing kali bar ka long kumno ba ya ka jing ngai ba shu tharai ne ba bakla lapatai Shibun nagam ta tu jingkli ya ka ba lala kli nga ka ba ong kumni kumnu shaphang ka jinge ka ba shutharai lani ba bakla la batai ka jawab kalong ka jinge ka batang shunge hendingi klem pediang bat ngi klem le kata kalong ba bakla bat ka ba shutharai ka jinge ka ba shisha kalong habangi nge ni pediang bat ngi le bat uso jong jingle kalong bangi da sumar ki kum jong blai ka shithi ga ba a jong jacob kalonong khanyo ko ong kumne henrei lat kata ka jinge lada kamdon ki jingle kalong ka bayap haladi hi ka bomot ba ka jinge ka ba bakla ka bomdon ki so jong jingle kalong ka bayap ko ble shibon pastor Albert ya ka jing ban shai ka jong phi hakne ka ya ka jing kali ba ka jing ngai klem ka jing le kalong ka jing ya phi halade bat nim la ban ngai klem da le ban nim la ban le klem da ngai bat ka jing kai phi ba yang ba ka jing ngai ka jong kan long ko ka dei ban long ko ba im bat nim dei ban shu ba ka jing ngai ka jong kam dei ban long ko ba shu tharai ku ble shibul sa sin bian bat ya ka jing kali ka babut na kwa ban nga kerpat ye ba jonison mukhim man juba ba ka jing kali bar ka long kum ne ka e ka kendon jong ka jing im bom jikut ka e ka kendon jong ka jing im bom jikut Lisbon ya kani ka jingli kalat ban yo e ka jing im bom jikut menta menchwa kalong kumju ha ka por jong ka im ba do adam shwa bakin hab sha ka pop haba ublei ubo yaki ha ka per eden ublei uda adong yaki bat uda ong ba kilaban bam yo so na unu dieng baro light na stang na udieng jong jing tip ye ka bha bat ya ka basnio lada kim bam yo dieng jong udieng jong jing tip ye ka bha ba gasnio kinyo ye ka jing im ka bom jikut bat lada ki bam ya so jong ni udieng kinam yo ye jing im ba bom jikut te ka jing bom ko ngu jong ki ya ting ka jong blai ki bam yu so ba u blai u adong ba kim dei wan bam ki du no ya ka jing im ba bom jikut ka jong ki hap no sha ka pom kumju mentaru lada ni kwa banyo e jing im ka bom jikut ni dei ban ko ngu e tin ka jong blai ngim dei ban le ik ke ba u blai u la adong hangi bang dei ban le ni dei ban ko ngo iktin ke jong blai baladangim ko ngo nginam yo e ching em bom skut but ladangi ko ngo iktin jong blai ladangi sneng iktin jong blai hoi in yo e ching em ko bom skut blai kublai shibun ba jonison nam ta ka to jing juba ko jong phi ya ka ba ka kindon
jong ka jing im bom jikun kadai ka jing ko ngu ko jong ya katin ko jong oblei par ka jing ko ngu ko jong ban yai ha kalindi ko oblei ukwa ipi bat yang ai wei puai ban yai kublei shibon te ka jing kali ka babut nga ka pa di Pastor Amri Lingdo ban jubab ini ka jing kali par ka jing kali ka long kumno nin ne pensa ya ka jing ya dei jongi baru Christ bat ki e ki jing mi bashisha kin long kumno ngin penne pensa ya ka jing ya dei jongi bat u Jisu ka jubab ngila ban syamna u Yohanes kalanang ka khatsan ka khat ka shipeu Yohanes kalanang ka khatsan ka shipeu kom ni lada pisumar ya ki kum jonga pin yo yai ne ha kata ka jing e jonga kumbang nga ken ngalu sumar ya ki kum ukpa jonga bat ngala yai ne ha ka jing e jongu ka jing sumar ya ki hukum jong ublai ba ublai ula ai kan ya rap yang i ban yai ne ha ka jing e jong u Jisu ka jing sumar hukum kamla ban pen em yang i handre habala pen em yang i ka jing sumar ya ki hukum kala ban penne pensa yang i ha ka jing e ya u Jisu ban long unong shong shnong u bapura ha ka no ka shnong u ha ban sumar ya ki hukum jong ka shnong kanang ba ula ban jong suk ha ka shnong lada open ken ya ka wei ka hukum lane katuk ane ki hukum jong ka shnong ya uta an sawan ra ha ka jing bishar bat la ban be no ya u na ka shnong handrai ka jing sumar ya ki hukum kumbala ong kamla ban pen em yang ni handrai ka la ban pen ne pen sa yang ni ha ka jing e jong ublai om tang kumta ni don kamro ya ka jing ngai ha u Jisu namar ka jing pen empat kawan lengbah ka jing ngai upo luang kumne ha u Galatia kalau nang ba ar khat ba ar peu ba tertat lasanar pna yang lembat u Kris pen ban nga em handrai om manga syo handrai u Kris kenyu em hanga bat kata ka ba nga em menta ha ka do nga em da ka jingai ken ha u khon u blai nga em da ka jingai ha u khon jong u blai ka jingai ha ka jing e jong u blai ka jingai ha ka jing shania ba detang u Kris u bala ban pen em yang handrai ban penne pensa ha ka jing pen em jong u Jisu ngidon kampat ban sumar ye hukum jong u blai kum ba u Jisu ong kumbang halal sumar ya hukum jong ukpa jonga dai kum ta ken banga yo yai ne ha ka jing e jong u ngiro ngidon kamban sumar ya ki hukum jong ublai bangin yo yai ne ha ka jing e jong u Jisu pastor ila batai berlak kado na ka gospel Yohanes kunong ka khatsan gar khot ba shipo ba dei tang na ka jing sumar ka jongi ya ki hukum jong ublai la ban pin ne pensai ke jing dei ke jongi bat Jisu bat om tang kata hendai bat ke jing ngai ke jongi hau Jisu hendai ngim dei ban sungut baklai pasal la batai sai ba ke jing sumar ke jongi hukum jong blai kem la ban ne kam la ban ai ngi ke jing penim hendai dei ke jing ngai ke jongi hau Jisu ba ai ngi ke jing penim kublai sibun pasal om tak ke jing batai ba basai ber basngut na ber kene kan yarab yang i we kum Kristen ban im ke jing im ko ba bersumar ban ngai hau Jisu bersumar ki hukum ki jong u par kene ka jing kali ke babut kalau kena kumno ba ka jing yai san jong Kristen la ban pindik na nga kerpa dia i pastor Alan Lingdo mau nai ban batai ya kene kublai shibun la ka benta kana ka jingkeli kumno ba ya ka jingyai san jong Kristan la penti kana kana ka jingyai san ka kran spang ka jingyai san ka bakan zaman siem jong Kristan de kumno ngila ban tip bangi san ba ngila ban tikana so tikana ka jingyai san ka jongi ka ktien jong blai na ka gospel Yohanes kolong ka bakhat san ka khat basau bat ka basan ki kentien ki bo Jesus Christ uang to ye ne hanga bat manga phi kum ba katnat kamla ban se so na la dehi lemda ka ye ne hu ding so wan kumta ma phiru lemda phiyai ne hanga manga ngalong ding so wan ma phi kitnan uta ubayai ne hanga bat manga u uta use so shibun nama klem manga phimla le ai ru em kane kran ka kadewi ka chisha ba ka jingyai san ka jongi ka detang lam bau Jesus Christ ka detang lam ba ka jingyai ne ka jongi baru Jesus Christ larang ngim yai ne bau Jesus Christ kata ka jingyai san ka jongi kamlong ka batikana bat ngim la abad ong bangis ngi he ngi san pura ka jinglong Kristan ka jongi te ka jingyai san ka jongi ka detang lang ba ka jingyai ne ka jongi bau Jesus Christ
da ka jing yai ne ka jongi hau jisu ni la ban pin dikna ya ka jing yai san kristan hau jisu kata ka ka jing jubab jang pastor Ellen Lingdo ya ka ne ka jing kli bar kolong ka basai maka jing yai ne ka jongi hau jisu kolong ka jing pin dikna bangi yai san hau jisu kublai shibun pastor bar ka jing kli ka ba ngan kli mutanga kepat ya i nga kepat ya i pastor Albert Hamlin ban jubab ini ke jingkeli par kalong kumne ke i ke badai ban long ke kam ke ban nungkong e ha kasngi kumnong in pinkre ya kawai pa kawai kasngi Blishbon na ta tu jingli ya ka ba lala kli nga ka ba ong kumni ka e ka ba de ban long ka kam ka ban kong e ha ka sngi kumno ngin pinkre ya ka wei pa ka wei ka sngi ka jawab ka long pa ka kam ka ban kong e jongi mala ka sngi ka long bat kumno ngin pinkre ka ta ka long ha bangi kim step ka jing duai ka jing IT ya ka ladi shaublei ka ta ka de ka ba kong san e ka bangi de ban pinkre bar kaji pengetang ya kaladi malah kesini syah bengin jam ya kigenta jong kawai pakawai kesini idun kamban le ya slok per blay tuai ber puli ka ting ke jong o kublai shibon pastor am ka jing batai ka basai par ka basma tuna ka jing duai ka jong i shaublei par ka jing IT ka jong i yala de shaublei bat ka jing penkentang ka jong i yala de shaublei kadai ban long ka kam ka ban kong e ka bang idei ban le par kadai ka kam ka ban yarap yang iban pun kre ya ka wei pa ka wei ka sngi kublai shibon ka ne kan long ka jing kan tu ya phi ba enga om tang ka jing juba phadai om tang ka jing batai hindai kadai ka jing kan tu ya phi ba enga bang kam ka ban kong e ka bang idei ban le dei ka jing duai par ka jing islok ka jongi bar blai kan dei ka kam ka ban kong e man la ka sngi kublai shibon pastor te ka jing kali ka bubut kadai ka ei ka jing yo mat kito ki bahasanya teli hau Chris ba jonisan mukim sngau bha jubab ini ka jing kali ka ei ka jing yo mat jong kito ki bahasanya teli hau Chris Hublai shibon ya kan ka jingkeli ka baong kay ka jing yo mat jong kito ki bahasanya tali hau Chris hoi la dangi shanya tali hau Chris min yo ya ka jingkemen namar ka jingkemen hi ka dai hau Chris but min yo ru ya ka jingkemen ru ka chongi ka don hau Chris but ka Ellen Juat ka kot ka chong ka mau jam su Chris sla ka ba roof ar kong ba ka donut ka ba shong thai tali ha Chris kan long ka ba smatam ha ka ba tray namar jangu te ka donut ka ba shanya tali ha Chris kan long ka ba smatam pan tray na ka banta ka jangu kani ka de ka jing yo ma jang to ki ba shanya tali ha Chris kito ki bahasanya teli hau Jesus Christ kin yo mat ya ka jingkemen bat ya ka jingkermen ban kendu ya jisu bat ka kintin go ka donut ka basong thai ya jisu kan long ka smart bat pun dep ne ban trei ka kam go jong jisu long kintin ka basai go long dai ilen jiwait kum balaban dai ba jonisan kublai shibon ta ka jingjuba ka basngau tuna mat ya kena ka jingkeli pada nga kapadi i pastor Amri Lingdo ban jubab sha ki e ki benta bo soitan unyalam ya ki jing perkhat jongki sha ki e ki benta bo soitan unyalam ya ki jing perkhat jongki ki benta syaitan unyalam ya ki jimuj berkat jongi syaitan unyalam ya ki jimuj berkat jongi syaki arjat ki benta kabarengkong ya ubriu ya senran jong ujisu yo benungkong unyalam syaka jingshania hakabor lade ban yo ya jing pen em unyalam ya ubreu ba un perkat ba lada u sumar hukum jong blai lada u lehok ya lada u lehok ya hukum jong u blai lengba ka jing le jong u un yo ya jing pen em ya kum kini gisenran u syaitan unyalam bakla ya ki
bakin syania hakabor lade ban yo ya ka jing pen em kata gadai ka benengkong ka ba arpat usaitan unyalam bakla ya ki breu ba kin kendo no ya ka hukum jong ublai bakin syania tang hakabor jang ka jingai bakin yo ya ka jing pen em akan mau ni ka jing tho jong u jacob kalau nang ka ba ar ka khat ka ba khat khandan ka ba ngom ni me ngai ba ublai ulong uwai me la le ba ken kita ki suit ro ki ngai pis ngau hang nei ngi syamba ka jingai kampat biang war ki suit ro ki ngai badan uwai ublai ki ngai ha ublai badan uwai ublai handrai ka jingai jongi kamla ban pen em yangi ka jingai bat ka jing IT lut kata ka dai ka bor ban pen em yangi handrai tang ban ngai ru kamla ban pen em yangi lani tang ban ko ngo ru klem ka jingai kamla ban pen em yangi ka jing sumar ki hukum kamla ban pen em yangi ka jing ngai marwai ru kamla ban pen em yangi ngirun kam ya artli baro ar ka jing ngai bat ka jing le kata kadai ka bor ban pen em yangi usaitan un pen bakla yangi hakine ki ar ngangai scam bahaba pp1 je ujisu ba pilong ki sanran je ujisu om tang ba pin ngai lane ban le handrai pin le baro ar pin ngai bat ba pin IT ban le ye ki hukum jong ublai I pastor ila batai syai ba kidon ar benta ba usoitan ula ban yalam bakla ye ki kristan nungkong dei ban syania hakbor lade berkebaar ban don kejinget kum kejong u ngai bo bleu long tong uai handai kejinget kejong u golong kebayam kam don kejingle tama phi bat mangangi dei ban yele ting e ban don kata kejinget kebay per no soitan kata kejinget kebaim bat banginom sya elam klah soitan da kebang nginom syania teli hakbor lade handai ha oblei oblei shugun pastor namta kejing batai syai go jongpi mat ka jingkeli ka babut ngan kepada pastor Albert Ellen lingdo maunai ban jubab ini ka jingkeli bat kalong kumne usundan yonis dei banang ban e dala dehi hendai kumno ukula nakata ka jinglong kublai shibon nak benta kan ka jingkeli kat bangi pet ya ka jing im ka jong yonis uwe ni kisendran ka jong Jesus Christ ubadan ya ka jinglong ka batut chen ka jinglong ka babitar ka jinglong ka balong markhong pong bat ka jing i hendrai kumno kan ka jinglong ka jong u kala kala no hakano rukom ni i ba on haba ni usendran jong Jesus Christ u yonis u ya senda bo Jesus Christ na ka wei ka sngi ka wei pat da ka jing yo i ka jong u ya ka jinglong ka jong u Jesu ya ka jing i ka jong u ya ka jing sngoret ka jong u kini ki jinglong ki bala kta ki bala penkelai ka jing im jong yo anes na ka wei ka sngi ka wei pat ha ka ba ka donot ka jong u kala kring ba kala jan show Jesus Christ kala jan na ka wei ka sngi ka wei pat han do ka ba khadu ba ula klet ya ka jinglong ka barim ka jong u ka jing bitar ka jong u kala ja nang ta ki jinglong ki barim ki ba menshua kala ja te ka jing yai ne ka jong u yo anes ban ya senda bo Jesus Christ ka dau ba ka bapalna yo anes ba un yo ya ka jingkala ka jing im ka jong u tukum taru kalong yangi darangi ni yai ne how Jesus Christ ni yai pet ni yai khmi ka jing im ka jong Jesus Christ ni yai motor ni yai pusan ya ka jing long ka jong Jesus Christ ka jing i ka jong u ka jing sha yap ka jong u ka jing siu spa ka jong u ka jing smuret ka jong u ngangai bayangi baro on sapan kelai ka jing im ka jong i what u yo anes ubadan ka jing long ka babitar ka jing long ka ba markhong pong ba ka jing i don ka jing i na la dehi andre anda ba u yai khmi u yai ne uyai yene ba Jesus Christ na ka wei ka por ya ka jinglong ka ba ka jinglong ka ba rem ka jong lapan kala tukum taru kala ban long yangi bala dangiru ni jan ni yene how Jesus Christ ngin yo amat ka jingkala ka ba tikna lang ba ka por ka jong mun sim ba khoi pastor pendon kam ya kentin bong ka jingim bo yunis uim kalong mar khong pong bat ke jing e bat kumno pade ula ban kella na kata ke jinglong dei tan ko bor ke jong min si bat kumno ngin yo eta ko bor dei da ke jing thrang ke jong i ban yai rengkar bat jisu ban phai
ba ke jing thrang ke jongi ban phai sho jisu man la ka sinjam ba ban le ke mon ke jongu ba ke jing ngai ke jongi ho de tang na kin hi ba la ban yarab yo yunis ban kella na ka ta jing long ka ba mat khong pong ya ka na ka jing e te ya phi ba yang aru kalong ka ju don ki kino ki jing long ki pa persha ek mon ke jong blai de tang ko bo jong sim ko ba ban yo ka ta de tang ka jing thrang ka jongi ban im kat ba u ban yai ban im ba man na ka sngi ling ba ki jing duai ba ai po ka jongi shu ko ble shi bun pa so rum ta ka jing ju ba ko ba snot na ba ka jing snang ru ju te ka jing keli ka ba bot kalong kum ne ki ki jing kai ki ba ngila banang na ka jing yo mat ki sinra hadit ba jisu lakiu shabnang ba jonison mukim sngo bha juba bi ne ka jing keli Shibon ye gane ka jingli ka ba pionra ki jingi kai ka bangila ban yo na ka jing yo ma jong ki sandan ne ki nong bo ka jong Jesus Christ ka jing so jong ki sandan jong Jesus Christ ka kham sanda ne ka kham jur hadin bo Jesus Christ ulakiu shabneng ban ye ka por bo Jesus Christ udang don rangkat bat ki but hadin bo Jesus Christ ulakiu shabneng kisandan ke jong Jesus Christ kisno kumba Jesus Christ udang don rangkat bat ki Jesus Christ ubala jukren bat ki ubala juyat bat ki ubala ju duai bat ki kisno ba kasur ka jong Jesus Christ kidang don bat ki asno rui kasur ba ong hakmi ngangan don kat lambat pi tat hadu ka bawai no kane ka pertai but ki kan mauro ya ka jingkular ka jong ublei ba Jesus Christ ulet shabneng ban pengkre ka caka na mata ka jongki but banyasad na ka banta ka jongki but ki kan mauro ya kantin ka jong Jesus Christ ka ong ladapi pan ayu na ukpa hakrteng ga jong Jisu pins ayo ban i shaba ki adwai shublei ki long ki ba teli ladang i pet haka si jong Pentecost ki dwai hadu ba ublei urathe ya umensiam bakut unong pentengan na ka banta ka jong ki te kini gide ki ba ngila ban yo jing kai naka jing amat jong ki nong bo dan ni kisembang jong Jesus Christ kubdai shibon kumba kisenran mat jisu ka jing dei ke jong hi kalong scam madu kata hak bol jisu dang don hak perthai bawat hadin ba jisu la lei nang me ko perthai kedang sngo ke jing don ke jong jisu bat ki ke jing ke jong kamlong ko batlot henrei ke jing ke jong kirang yai long pas kham bat kirang yai ra ya kata kubor ke jong blai sikwai kirang yai yalap kirang yai ya slok para bangai bat kiwai pada te kene ke jing kai awai na ke jing kai mangila ban yo na ka jing yo mat ke jong ki senran jong jisu bat kum juru ba sakawai kumbala ong i ba jonison ong ka jing ong jong jisu ya ki nong bud jong u ba ya kono ba phidon kam hila pan no blei ha kirteng ke jong na ba blei nai bat kum juru phi bat yanga kono ko por bangi kwa ban kren ba ka bangi kwa ni non kam ni ban wan show blei ning kong ro blames but blame ai happy hangai ka ba ni lapan baru blame pli la ki score bon the ye ke ba ye ke ba ni non kam baru blame pli kalat ka jing ko jongi man la ko por ni kwa ban pin sa pheng gospel ko jongu ban le ko mon ko jongu ten man tang poi ke jingli ke ba khadu ke jingli ke ba khadu nga karpa de pastor Albert Scamlon ban juba bi ke jingli ke jingli ke long kumne ke ke ba yalam yangi show Chris bat shak ktin ke jongu ke ba yalam yangi show Chris bat shak ktin ke jongu Shibon na kapta tu jingli ya ka ba lala kli yang ka ba ong kumni ke ban yalam yangi show Chris ba shak ktin ke jongu
kejubab kalong kajing IT kejongi halak kesengi syaublay kajing penkentang nyaladi lengba kajing duai bat kham tam kajing nyai pet ya kaladi ya kita kajing tulot bat kaba ye khmet la kijong kikmat syaublay uba kraw uba dap uba janai uba hok bala ban pin bahabri ya kajing im kejongi tu ni phas ka ting jong blay hakni kapor kabal akran ha ke kitab Hebrew kelono bakat ar ke dekat ka baar da ga bakmi syau jisu unong pelong bat unong penjanai ya kajing nge kejongi uba namar kata kajing kemen ya kabal abu akhmat jong u ula sya ya kading pna uda iben ya kajing leran bat ula syong ha ka kti kamon ka khet ublay tu ni khmet la khikmat syau kris kublish bun pastor kumba phila batai ba kumba phila batai bat phila shim bat pen I ni nak sithi jong Paul sekinong Hebrew ko nong ko bakhat ar ko khat ar bat dei tang da kajing IT ko jong ni yala de so jisu bat dei tang da kajing perkentang ko jong ni yala de limba kajing duai so jisu haman na kasngi bat kajing pet ko jong ni ya kajing kiu ko jong jisu halor ko ding na ban yap nam ta ki pop ko jong ban suspa ini wei piwai kala ban yalam yang I wei piwai so jisu bat syak ktin ko jong ngong kublei si bonam ta kine ki jing batai ki jong phi bat kane kalong kajing kentu yang ilang baro ba deitang kajing pei ko jong I so jisu ne deitang ka bang ni phai so ktin ko jong bat deitang da ka bang ni im kajing im jong kajing duai bat deitang da kajing IT ko jong I yala de u bat kajing penkentang ko jong I yala de man na kasngi ko bala ban yalam yang so jisu bat syak ktin ko jong kublei si bon bat hakane ka pot ban punuai no ngkarpat I pastor Amri Lingdo ban pungkut yakane ka jing yakren bagajing batai ko jong I da kajing duai tong ine duai hak ba wai no kane ka jing yakren jongi ni sungu ya me ko trai ba mela a yangi ya kita jing hikai lum pakak tien jong me unong pen em jongi ujisu uba a yangi ya ka jing pen em bat ka jing ya ine scam ha ka jing pen em ka dai lung ba ka jing ko ngo ya ka kum jong me trai ngi duai ba men pa ba men ai bor yangi bangi la ban ya ine scam ha ka jing e jong me bat ha ka jing nge jongi ha me ngaduai ka trai ba unono bring ba pe ya kane ka jing ya kren on yo ya ka bor ko trai ban shania hame ban phai ki khmat shame ban long usunran jong jisu usunran ba mayan jong jisu ngidan kamban ai ti lut baro kenno ya ka berthai baro bar ki jing long rim jong baro ai ngi ka bor ban le ya kata ngaduai ba kumba me ko ngu ya ko pa jong me ai ngi ro ka bor begin ko ngo ya me ublei jong ngi unong ban em jong ngi ai ngi bangin la ban yo ya ki so jong mun sem ka jing long ka betmai ha jisu trai kan rat ka bangin ya hang ne perthai ya lam ngi do mun sem jong me am da ka bor jong e khnang bangin la bani kin do ya me mar khmat ha ka sngi ka bakrao ngadwai ko trai ba kat bangin ya khlat no na ka ne ka platform ai bangin kan do biang ha kan ko kam bat to ai ba jing e jong me kan te song yang I hado bagi ni kendo biang sa chisin ko blai shibon try ba me asngau yang jing pan jing I gini baro ni pang teng jisu amen min ko me ko ban ai kublei yo blai bala pli yang I kene kalat har bang ila ban yakren ban ya puson yak ki ne ki jing kli bang ila yakren bar kum juru ai kublei khamtam nakum dai pastor Albert Camlon pastor Amri Lingdo pastor Ellen Lingdo Maunai bat kum juru ba Jonisan yak ba la shimbanta bat ki bala aing gitu jing jubab ba snotna bat ki ba shai bat jubab gitu jing kli ki ba ni la pun kre bat kum juru nga ai ku blai yak ki napun ya ki bal test mat ya ki program to blain ku kui pi baro ki bala shimbanta bat ki napun ya bat ngakermen ba kanong kajing ku ba khamtam yangi ki ba ngap par ki parlok par jor bagi para bangai ki ba page ngene ke video ku blai shibon ya pi baro blain ku kui pi